Kacing persian ho. Haka benta ka baar ni yok ni kan mau khendiat ka buit ayu pin ya thu kanang wan pen riu spa ya ka jing sngo thu ya ka benta bangi pule sakawi ka pen kamu cuba kan mau ni ong kum ki kimi ki pa ngi dei ban long pa ket kle ha bangi pen long ya ka tu kan lingwer ban pule kot ba ban ya duai shiyeng shisem ni dei ban pule ya kan ko kot ba ban ngin perkhan ni yo ayu sa shisem tu mentang nya sngap shaskor saya ka benta balai ita ipon piwan ra yang pastor menen apa sedang lo piong ni puli kan ni ni yo ayu nang ni ka wan ji sha ni te mentar piong ayu kata ka tien jumlai ka keren hanga pilap pastor ban patai kam sha kan dia ita ibenta kamu ayu kata piong ayu ka tien jumlai ka keren hang ni hatu kata kata ka kadang nak we ke jimut ka baham yar pada pilap ban ban di kunjang nuksa ban mahat yang sibu bentah bang ang bangin puli keting jong blay pi puli tang namar ba pi de kostan puli ka protein puli bible ni pi sim ya ka pakadai ke bentah ka ba pi kwa ba ublay undon ye ka ba keren pi makila undon ki por ke ba pi puli ya ka kapne jingmut ndrei kalong thli ya kidan ki por bu kum ta tandai long yinum dei ban on sim ndai ke bangi puli ya to benta ka badan kam yang nga simet kalong ba ha kani ke benta ngayo jing kai yu kai ka ba ka ba hikai yang na kani ke bang puli nomor kamut ba kata ka ba fiyo jing sai kata ka sngi kita ka jing toy fiyo kata ka sngi kan dei bitang maka kajing batai ya katu benta pi puli ha kawi kesi tu ka ju hi keren sada ku moi pate kata ka de kajing ruspa jong ketin ka bo mo lada kawan kum kata ka dei ka kan kambha sibon bangan tho kamal lada nga puli yang hadien ya tu ju benta kawan yang tho kamut ka pen ruspa yang ha ka pen ruspa mut kata ka dei ka ba pi mut ong ka bangi puli bible study pastor na try sakawai ka benta we dei ba ka ba kita kijing wan hang ni la dong de kijing shai nei ka wan hang ni nei aku mi kita pat ka dei mo ni ban ya sam me ka dei da kan ko kom ne ka dei bangin hapen ya keli ban ya aswa sho na ka e bangila yo ban ya sam lam shiki we ne kadang bah bangin yes bangin puli yang bangin keli yang lagi dong yang balang dong serai balang dah selok tahu sih ya em kidan bun kardan la wanong kewei kalong ba kumno habangi puli ke ting jomble haba ka keren ini katu ka bangi so ba keren yang simen ka keren ya ka ban tei yang ni ya ka ban penkelai ke jingim jama kamut ban penklau ka de ke jing tei ya kidan ki benta ki ba habang puli ke ting jomble ka tit bet ya ka ni kor komlong jingim jonga ba ngade ban kela te ya kata pada lada kala terika manga kala pen kala dor ya kindan ki khap ki bang ya kendu ki bi pada ki para bengai dan ki para dok para senam ki jungi ha ki jinga kalen khana jungi le si kita kidan ki jinga kesat ki jinga terdengar ngalasyam ya ka te kan ya ayu banyak tu khana ya kai ki jing syam ni share ka ayu ni ma ni tu lam siki bai ndai kan ka jing puli kot ba kanum dei ban pensarong yangi bangin bisyar ki we dai ni puli kum ta kamu kata ka di bakala tam na ki bakala ka ba mut ka jing puli kot ba ka dei ban long bai kani ka te yang bat kani ka pen kala ya ka rokom im songa bat ka bakala ngala yo mat la ta ki palok tu na ki ya baju ka jing e mut ka bit yang ban ya saw kam dei ban bisyar na ba kidan pi pastor ki khap ki ba mo ngo ba chikran dai dai mo haka ba puli ko ba ngasngo ba ka ka ba nga par khan pen kun ju bo re ka thi ba thong thi
แต่กุมโนพี่ปสตอร์ก็ได้กับที่จริงช่างโซ่กับกันเป็นคู่นี้ก็จริงหมดก็จงงานนี่พระมันมาไอ้กันจะนุกซาลดตางเดียดกับกุมโนมีเป็นคู่นี้ก็จงหมดจงงี้สักกันนี่อะไรก็จริงชิชากับกุมก็จริงสุนทรจงอ่ะก็ได้กันนี่ก็เป็นข้อมันเป็นไพ่ก็จงหมดจงงี้พระมันไอ้กันจะนุกซามันคำสุนทรอีกตั้งเนี่ย ตัวบ่พี่ปุลีกดขบวนตัวพี่ปุลีกดขบวนพี่ปุลีเด็กบ่พี่ละประคัลปะเนี่ยพี่ไอลัดก็ตัวก็บ่ทอดขบวนกันเป็นไพ่จริงมันประคัลจังพี่ bahkan dia tu kena yang Kata-kata terkejut dengan ini cakap tim kejut ublay. Nai bishar. Ndon kam ban bishar ai ruem kita kidi banjak syarut. Puli baik kum bakalong baik hakani ke bakadon ke tim kejut ublay. Ayu kani ke keren. Wat numpat pen kut niar kum wei. Sim kum kan kusamo. Kum kitu kijing ya thu Siapang jong katu ke jeng ramno am ki jual. Jipen iru lagi video kita tiang. Ini mikran kiwe. Tak kata ke jeng ramno kandon. Kita jong beli kam sim khang le kata ong kandon. Tang bakar hukum song thu tekibun kit kom batai. Okey. Tang ka we ke jeng sisa ka ba naka siti jong puan sita seleni. Kabak keren itu bentar kalau kajing rong no kanja hadin jong kajing mipat am ningkong sya kita ki balaklat hutrai kitu kin mipat ningkong kin syem utras teng sun lada manga ma phi ngi ngi ma takapor hadin jong ki mde shwa jong ki kabomon lawan rai ka poin ka ba de se gi bobur ki kwa mi asno jong tata ngai nganum kwa ban yak sa chata na mar bangam kot bo ngan chupriam bai ga bo phiong ba ma chupriam bai ga bo phiong ba ka bible kam khang ga jing long no kan sadan ba ka wai ka pon phion ra phiong ba ka jing long no kan ja tang ba kita ki bala klat so trai shwa yang i kin mi shom ki ni yo mangi to ka bahai nga bang chupriam bai kum taw mastor nga bahai nga bang chupriam kum ta na mar ngam kot bo ni ta de ta ba tangan keli bai pi dai re nya juyos ngo ya ka tien ngam ki ong ma kuno hi ban ma halor ki tu jing kran men ne khama ba bang puli ga bible ka jing shai ga wan nga dai ne ngadi ban wa si wi ban ta ga bible ro ban yo jing shai nei ta kata kata ka jing shai ka ban yo ka dai mo ka ban ma di ble nei ka dai tang bak dak moi ban ka ba ar kuno ba ngai ma di ble bagai cuma di kuno ble u ba ngai di un sung thu u yo ma yo ble ne ka jing ka khu chung tai ngan keren naka ai ke bang siam simen. ha ka biam Ngan batai tiri mo shu batai la ban batai. ka biam Dai le phim mat pada ha ka jingim ta ka siam sitomo. ha To ka jingi dai bat ublai ka dai ka jingi. ta Nomor ublai ngim la ban yi, ublai ngim la ban teba. ha Sendrai ha ban idon ka jingi. Ngahaldi ngasiam ya ka khap ka ba kidon ki khap ki bang ong bai ba ublai umdan. Kidon ki benta jong ka jingim. Hanga. Pamakaran ki bai. Long kristan ne jinseng yakit kam jiseng kena seng semla ha kat haba ahi kam kemud yami bai. Yatrai Semua bai. katu bai ka dikit jing roblai. Lai. Nanti kidon kipor ki ba phila trai hum tu nomor ba pitrai ta na ka jing sung brio. Kadon ka jing nok mensiam. Nomor hak para brio ting yeteng khu ya. Ki penok mensiam. Lai. kadon bai kadon star kadon Tanda pedeng jong ka bakum kata hakapor ka bangalas dang ban keli jing keli la ublai udon le em. Kawan ka jingjia ka ba tam ha ka jingim ka ba yak sa nguri sikiwe mkwa banya thu nama ka dei ka burden ka ba kiwe kinum la ban pe phang. Ka dei ka jingdon kam ka bang thli jerliu ya po. Nei. Te ka bakum kata ka dei kini ka jingkli jong ka jinget hi. Try ada bade sisa ublai ubang inget ubaim kumno ngan la ban chung thu ya kani ka benta ka baban hani hapo am to ka thuli ki lo kaya ha ti kita kamdei ki batang mar shudwai
pio no em Okey. Ha. lamut ban I you blay ndai kadang ban Kata ka ka babat pi. Kadon ka ka babat pi. Bisu tu chimet. lamut ban I dan babat lamut ban I dan babat bun telik sinem ki ya Kuma pi omne kadon ka khep ka pi oba kalawan ka jibat khat jing pi bom dan blay. Dan dalam mun ban I kaban kabang. Kata ka de personal experience pi kata babat. personal experience ti ban pen scam shushu kata kadai hakapor ka ba ngadon hakawi jaka Okey. Ha. kaba ki ngashitam atas ni Hmm. ti ki dukan dawai rumdan ki khang kayo ka jangai Hai. perlok rumdan Hai. banyarap Hai. ka jing shit ka ki ube Ha. ti pinle kumno tang Ha. sute ya Tang sik tai. ngashu duai ngasyong ladalong kabala to kan ka jing shitam kan dada ka dengdi bendon kan jor akan kami lang ba kasni ka bala syah ngani yo ban mi ban liwat ka jing arab Ha. Sampai kata kami kadi buble juba aku jing dekat ke jong. Pi jam pi lan ta jing sien. Uwan tamo miu I ya kadur. Nang le syuong hang no pistom. Kat ke jaka ke bang kado jing stom syukta jam. Dalakan dit mesti ndon isu kia kran. Ngan oi pi sa sien. Pi la don ha ka kot lat ka ta jing stom. Dawai ru jengai. Khang kala khang do ba. Khang don lat cho. Pi duai. Duai Ujuba. juba Uwan. uwan Mi I ka dur khmat jung. mi Mi I ta ka dur khmat jung ne yu I ne ki bi benta. Ngamudur bu ble lo ko brio. hoi long Ngamudur ble lo ko brio. long Nama Yesus kan long brio. kadur kadar jong kasip jong ni kamet badan Ha. ya kadur mi Ha. ya kasur ya sngau Kamod ka don ka jing kren da kasur. hoi Pios ngo bai har kumni kumat kumni Kata ada ka jing mat jam pi. La aslam kata pi mat betul. ala bun sini Saya lakan no shipau la dan. tam Tamun pi mat ha poro pi dang kham samla ba. kam sama Kata ka jing mat ka jong pi ha kata ka por le se ka la long shipau ne pi ong batam shipau snem. Nam na ya sa ya kata mo shipau snem tam. Hadien ba pi mat e bu kom tar mar ka jing mat jong pi ka long. Pi la kut lar ka jing stom. Wan hang no pi stom kata ka jam ne. Tine kata ka jing mat personal jong pi. Hadien jong kata pi mat ayu pat haru pi na poi ban long ko dia mo pi long. sin be Bat kala ublay. yomat ya betu ka jing bha ka jong turai mo Hmm. ka jing hasbon pen ya ko lan Hmm. kamin sim songo ka dan ya Hmm. sim songo Hmm. kana mar ka jing im ka jong na ka de hauni Ha. de mu ba thau Ha. de mu ba pen kia ini ba de mu ba long turai ka jing im But day ma phiru phi mat yu. Ha. Ko ma phi. Hmm. tinga ngam long turai ka jing im Ha. Ha. de mu ba long turai Ha. te kata ka jing yat lenti bu senran haki por ki khap ba fer ka jing im ki bun tawang nai kran Nai kran jrong. tendrai long udai ublai uba im bata bu ai yangi ya kani ka ktin bi jung kani ka ji shisha ki wei kila ban batai da ku mui ki bun ki nang batai ki batai da ku mui Ha. Ha. de hanga ubalamat halaka jong ka jing im kani ka ji shisha